ngap ne so phai phi parlok sa season part ha kane ka video nya pe yaki shipeu tli kiri kibadon bun breu tam hapo gari jongki henry kim yorong ha ka world cup ngin ya pe jru yaki shipeu tli kiri kibaduna pha kibreu ha kari jongki henry ki yorong ha ka world cup kiri kibabun breu tam kibom yorong ha ka world cup kilong kumne kaba shipeu gadai kari Tanzania ka don hadu nyopeu .1 million ngot kinong chong kaba khandai kadai kari Vietnam ka don hadu chispa iwe million ngot kinong chong kaba pra kadai ka Philippines ka don hadu chispa khat nyau million ngot kinong chong kaba nyau kadai ka Ethiopia ka don hadu chispa laipsan million ngot kinong chong kaba hinreu kadai ka Bangladesh ka don hadu chispa nyepsan million ngot kinong chong kabasan kadai ka Nigeria ka don hadu arspa laipeu million ngot ki nong chong kabawan basau kadai kari Indonesia ka don hadu arspa nyepra million ngot ki nong chong kabawan balai kadai kari Pakistan ka don hadu arspa sansan million ngot ki nong chong kabawan baar kadai kari China ka don hadu 1.9 billion ngot ki nong chong kabawan baningkong kadai kari India ka don hadu 1.7 billion ngot kinong chong kine kidai ki shipeu tli kiri ki babun breutam henry kim yorong ha ka world cup ki shipeu tli kiri ki bakhndiat breutam ki bayorong ha ka world cup kilong kumne kabawan basipeu kadai kari Paraguay ka don tang nyeu million ngot kinong chong kabawan bakhandai kadai kari Norway ka don tang 1.2 million ngot kinong chong kabawan bapra kadai kari Scotland ka don tang 1.1 million ngot kinong chong kabawan bahnyau kadai kari New Zealand ka don tang 1.4 million ngot kinong chong kabawan bahnreu kadai kari Panama ka don tang 1.1 million ngot kinong chong kabawan basan kadai kari Croatia ka don tang 1.4 million ngot kinong chong kabawan basau kadai kari Uruguay ka don tang 1.9 million ngot kinong chong kabawan balai kadai kari Qatar ka don tang 1.2 million ngot kinong chong kabawan baar kadai kari Cape Verde ka don tang 1,40,000 ngot kinong chong kabawan baningkong kadai kari Curacao ka don tang 1,000,000 ngot kinong chong kine kidai ki shipeu tli kiri ki bakhndiat breutam ki bayorong ha ka world cup 2000 parlok rada kisautanat ya kane ka video ngapha wat klet ban like bat subscribe kublai sibun